Na kabintaki kubor paman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kani ka selection kani kadai ka baat na po ka ba kilek ki kentay ngabi Everest ti po bengi select ni sedang tambangi don bok bengi don bat ni don pa hapok ke unit jangi iwe I Everest dolin ti idei ma ihi iba ningkong ba iba train ni I kumno bengi nyok tak selection hadian katu sisin bi isha select tingi lek pa I sport Guwahati Tena Guwahati pat kalayat ka training jung isha shisha ihap lek shudu sapo session sapo HMI sapo you te hadu apa poi halas bal ombala sha jet sapo Everest ru kimpat sha ban you kat pot pendep ya to way peak te long ka ke ini nakaliang jungi longi lek kat bala mo ben I ka kena skmat Henry ngati nga ai buram hi ka kena baka don kata ka mon ka bachwat makan kiu Shalor ke Henry ki bon ki kena mo dala bon sin dala slemba baki ja na ying ki kwa man yu Henry ka ne ka kena pat ka don be ka tu ka mon jong ka ba em ngan kat pat pendep ya ka thong bang dem ngan continue be ngan ya be Ni kum ka ri kon te kimi pa ka je meridungi kidang tim mempak ki khat serta ka pertes ni ta ki lum tha bi kun ya ka tim kunu fi ipat ya kan ni ka kena se kani ka kena ru ningkong pabang last interview ka shop and lich thi tengo ong yang ka ong refi lada phim don kata ka yu na kalyang ki kimi kepala kim sha suk phi te kamut kan bhayanga te I ong yang em phinam nga kini ki ime I pa jonga te ki kwa be mangan le ki ailat te katu ka jing ailat ke kini ki paru kade ka wei ba ka khana ka poi su ni ka thong namar ba khatip ba hadian jongka ki bon ba nakaliang ka office tengi de full support baik ni nya yu ka nakaliang ka college jongka ka St Anthony's College ru ki support bhaya ka ba nakaliang ka yin ka sem ki support te ka khana kala le tu pa da ka min sim ka bala bat kala la ban yu nama kani ka di khana tang gani khana na po north east ba sha jet te kam dei ka ba suk te hapo India ngi don khanyo lak ki khana te ki ba le ki ba sha jet te tang sanut kan thai sanut chinrang te kata ka de ka long ong kum no ka de ka achievement ba yangi mo ki NCC han ya po shalok kunu ka long pat ka jengo jeman ka koi ka khia ka bam kadi si ha ka chile jem ri fitness wadri sa ko ki lum tha em ki tu ti ki la don rupa be de kini ki bala penbyang de ki balong ki ba train officers ken ba ki le te ki tu ki ba submit pat I ru ki tu ki de ki train mountaineers palat nang ta ki don ki Sherpas ki Nepal Sherpas ki ba don nang bat ki te hadu ka ba ki poi tu shiu kam don ka jingwet ka jingwya ki namar ba pa bengi pha ki khana amde beng shu pha kum tu mo ka organization ka pet phai ki amde beng shu pha kum tu ma yu ken tang balong ka dei tang ha ka bo ka khana ke ka don man mon nama ba wat da ngi yu kum taru ka Everest kam de ulom masuk na bengin kiyo kum tu ladu menu I la sang balik kiu ti lum mong ber ko duk nai ko po ka jing tang te menta la don hi la ani la lai banai sau banai na dua selection ya ka te ka don ya pren ka jing kiu lum ki dalang mu bai wei ki kena sunran hoi ki kena sendang sangut ki kena kan thai sangut te palat nang tu ki don se ki Sherpas mga ongi phi ba kita ki mountaineers ki ba ki officer jing ki staff jing na po NCC tapi kunu ka boarding sendang bor kan ka jing kiu lum kumang jo ba bor kan ka kam plat bor sendang comply kunu sinu ber ba kum kori kan ka kala hantu pi ba fin dala poi pat hadu uput Mount Everest ni kam dei shu ka bor met phi
kala dei tat ka bor jabing lada ka bor jabing ngajong pi ko ngala be tela be ya kata te hang tu kala don bitang ka teknik pistu kam dei shu tang ka bor met ke bapenon kamang ne te ke ai phi ibat yak samla ha ke jala ni tam tam kislo kan te ding bon chim ki sak no bri ta kin ngap yang ye do jung pli ki sukut no le se hak sam khas suman i kam tip se yang ta lawe ju ti ba ni pi ba long hapo ke NCC habang ishim ki kena ngishim kinu bana kanu nu ka jai long yeng ngempet waki lada ki wan ka long yeng ka ba he ani na ka yeng ke long yeng berit ngempet ya kata bobeng ngipet ya ki ngipet bakini ki don kata ka kata ka potential baki la ban yu te pa bangi ai training nya ki ru ni abi kunju te ka jingjet jungi ru kalong ka balong fair and square ba ngibu de ki competition se ki lada ki job kin lai ba te kam don kata boong ba yarap hang ni yarap hang tai na ta daw kani ko organization jungi ka le bha badena ni ka daw dang dan wo se ki ba ki samla ke thai le se ki badang lek banang gut yang nuk sa jong ka wor oh ya kata season 1 kani ka kena te lati kena bhai bangin yo ba kini ki kena ki ban le bha ki ban yu namar menta fin da shu pet kai ya i rifi hang te pinum la mudur bi te khulong iba kum te mo iba dang ikna kum te in la ban ong balawan phai na po mon everest te kani ka long gum ka e kani ka long ka jing pen slor ba ki kena jungi bangi de ban ladangi kwai ban kiu ngi de ban mi ina ren san yeng ban ya kun lang ki wei krang min poi jing job